Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kahnyo Trap National Youth Front Northern Region ha kahnyo trek ujemang arjar khat khandai kala lej ban ujor show Chief Executive Member Jonga Khasi Hills Autonomous District Council uba Tainwell khar ba untuklar lem halor ke jingken turput Jonga Sarkar Assam dak basna ya ka jingkieng ha ka shnong balakhawa kepadang hab hapo ka hima nongspung Jonga Ribhoi District habai kren bar President ka HNYF Northern Region uba Marcus Martin ulayat hu bakani ke jingwan ya kendu jong ka seng ya uba Tainwell kalong ba un lumlang ya ki MDC ban wan jurip ya ka jingsha kantor jaka ha ka Sarkar Assam ha ka thain kapot jong Meghalaya bar ka jela Assam ni bulan bu ke jing ujor ban yo ka jing trelang ha pring jong ki MDC ki ba menta ba ngin yo ban le jurip ya ka jaka ka ba ka Sarkar Assam ka lawan da khol da ka jing tei ka ba ka purung da skem PMGSY te ngikwa ba ka nakalian ki MDC boro bakin yasnok tilang bakin yada yo put usam kumbolong mentah ngi bamdon mono ban pushe habi di bat uput usam jong kastit kujungi kejelang kujungi tingiwan hang nei won ora ki jing ujor show CM kum ka jing ujor ka banikong madu habi di kita ka beta bat ka baar kalong ba ngira menconro ikting jong kisnong ke bala hab bala syakta ke jing sya da hol syaskut jaka jong ka jela ke jing ka Assam te ka balai ka bangiwan ban kentu eki bakin pelait por bat ngi rengkat ban lej sya kati ka thain ban lej jurep ya kati ka jaka ka ba la sya da hol ka Assam te kumbolong mentah skumbani thu epi kumboyu trong sen kai ka baja hapo ka belajar ka banglayo phone call na ikun jong iba Michael Wadri bidai sekretari jong ka Himanu Spung iong ba kita gi khar na po Assam lawan ban lentemau lawan ban penjulur ke ying jung i te hendai haba ngak mar dor hinga phone ya iba Michael ila batai ka tang sha te kane bro kala kadi ki ba kadi ji kinsting ke jungi bat hadu mentahi ba phone ya iba Michael ngamyo ka respond jung i ba ka phone switch off te kaneru ngapen pau sya ka sarkar jela bat sya ki MDC kamtam jong ka jirang we male ka jirang bat UCM bu pek mentah hakane ka stit jungi kai ba inchim khiano mardor ba kombolong mentah hingla don kam ban le no la shala sai ban le pek ban le jungo ye ka belajar hangte hapo uput usam jungi habala khawa hapo jirang konsensi nakali yang kaseng ngi la le kat bala ban ai ke kelak jinai unaman gidi sang malang ngimla ban le handai ka kane kadai ka kamram jong ka sarkar mo ban sim ya ke jing kli ban ai ka lat jingada man bai kamploi uput usam bat kamtam ngam num ong tang ye sarkar ndai wat ka si konsul ka ban pai namar di maka bai ya dai knok sha kata ka di ke jing ong ke jungi kalong ba ngi sang malang nginum la ban ajing dai no namar mundon ba ai boring ban ajing dai no kata ka di ku kamram jungi kum kisek lada ka sarkar kam ajing na yakin rusno ko bordar kum bolong menta lada ka si konsul kamla ban le ye kumbolong du menta ti kai ka juba ba mengahi kun jong ka jai benreu mo menyot trop nyuskum ka kai bangan sim kata ka garai la bonong ngan kinga tiar kamla bonong hanai ka dipen kadi kan le sa government kan bahkan ai ka safety yangi kan ngila shaniahi ya kibrusnong kibahap setai bat ka jingwan ujor ri markmat jong isketri ka himanu spongi kalong ba hak kuno hapunai April hi lain sa trek tiga seng jungi kadang yo step kumtai mardor ngang pelong kata kajing ya pun baik bangile jurep ban ngilap uji syairu bat ngangi scam baginya berkhot kadai gaji pia ke jungi bat ngang le ki nyong ba ladang him kedit menreu ba kajak beri jungi cisin ngi selong merau lakri